klumar klaim kisamla hakaleng kari Nepal namar ka jingyaki nakadaw balasaban ne sakang ki katukat ne ki social media taka sarkar Nepal nakadaw ka jingyaki kisamla kalasim ya ka jingim jongkumba arpongut ki breu ki jonsot ki de ki nongyalam ya ka jingyaki ka bajur ka balapthai hapa kari Nepal persya ya ki kambam sap hapa ka sarkar jong KP Sharma Oli bat ya ka sinjam ka bardangsian ka jongka nakadaw bakhang ya ki arpun ruteli ki social media ka bakantub ya ka YouTube WhatsApp Facebook bat kiwe baha kane ka jingyaki umduna ya ka arpongut kinong ya ki kilaya bat palat arspa san pongut ki balam saw hakaleng kari Nepal bat halor kane ka jingja Menteri Kampoying jongkari Nepal Ramesh Lekhak Ulahiar Sukino da ka poong ba udon ka jingket kli kabakor namar ka jingyaki kabalajur sabar jong kanong ba Kathmandu bat sapriang syaki wepat kinong ba da ki hajar ngut ki samla ki bayaki bat ki bapun ki day ki samla pule bat ki knaskul ki bala penchlay ya kanong ba Kathmandu kabala khot jong ka kanhun Gen Z Revolution pun ki lapen kenya ki jaka balakhang da ka bapen praya ka jingkhang jong ki pulit katpa ka jingakan at kanangjur ki pulit ki lasiat da ki air persat khmat na penta ban pen praya ka ne ka jingaki jong kita ki samla ba persya ya ka jingkhang ya ki social media kabala pelong ya ki bor sinsar bat pinjari ya ka pakhang snong hapo kanong ba Kathmandu pun ki samla ki lara ya ka lama kari bat ki plakat ki balatho khang ya ka bamsap ya ki social media bat donru ki balara ya ki plakat ki baong pinsangeno ya ka jingkhang ya ki social media bat kumju ru ki samla ki persya ya ka bamsap katpa ki dang ya lingba kanong ba Kathmandu kan Nepal National Human Rights Commission kala penrem ya ka jingya bat ka jing mesau jong kinong ya ki namar ka jing penon kampor palat da ki bor pahra hakapor baki samla ki aki persya ya ka jingkhang ya ki social media bat ki kambam sap hakasan pertai hapo kari Nepal